Kakenhuan ke balatip muka revolution Iada lakari. Kadi kakenhuan ke bahan nadu usnam balala. Kalayat keleng karilum kasih berjantia. Ban Pynsngewthuh iki Paidbah halur kimat bapir ban Iada ya ke Jaidbynriew. Handrai nadu balawan ke klam nak kunyang jingpang COVID-19. Ke jinglum Paidbah dah kini kakenhuan kelas sangye. Handrai mentah ke kenti kala penkriak pat daki kot Lyngkdop dah ke balasan ye kimat ban Pynsngewthuh Paidbah halur kimat kibakta ya ke Jaidbynriew. Convener jongka revolution Iada ialah kari uba Ardent mila bersayomot. Uloong ba hakani ke kot Lyngkdop kidan sipau tuli kimat kiba kenthop ya ke jingpen klan ya ke Jaidbynriew leng ba kilong yeng long sem ke jingpen klan ya ke Jaidbynriew leng ba ke emlang saalang ke jingi le banwanra ya ke jingi teli ke jingi khun persya ya ke bamsap bat ban Pynsngewthuh halor ke clean politics. Ban Pynsngewthuh iki Paidbah halur ke jingdawa ban pentre kam ya ke inaline permit ke jingdon kam ban penki imbiang ya ke akor ke buram khasi ban lek kuat ya hala yeng lasem hasnong athau bat hakari berakawai ban Pynsngewthuh ke Jaidbynriew ban long ki betre sitam ban kieu bat ban te lakam ya ke yok kakot ke jingma ke bami na ke jingti ya uranium bat ke jingdon kam ban phai so blai uba Ardent loong ba ke jingtmu jongka revolution Iada ialah kari ban Pyllait ya kani ke kot Lyngkdop kalong ban Pynsngewthuh iki Paidbah haswa ba kani ke kenhun kan let ya keren ba sarkar shwa bikin keren kabar ki di ban pet ya giwi ki jala ki implementing state kumno ka ta ya kata ka ya ka tourism ba ki yong ngan shuai tan wi nuksa ibangan penpai saya kata jengkeren jong u MP ujungi pi kamu dia ban modify kai ke jeng tumu ke jeng ban modify lalu pi kwa ban kentiu ya ka tourism mang tengka kambon lani invest ngala banong ka tino way kambon highway bat ki infrastructure late ka than shela ka than sora ka jaga ka ba kringi ki nong jong ka pertai pe ka surok kalong kuno te kumnu kini ki keren ya kata ka tourism aba ya ka surok kana shu ibe kamdan ka nugo ka ba ka sarkar kan shimi ka sinjam ba nong bakan invest mo ha ka tourism khanang bakan kan kringi ki nong jong ka perthai ndi ki keren be tang ya kata ngi keren ban regulate pe ngi keren ban regulate ya ka room ka mi jong ki brew shagani ka chama ka joi kata ka di ka inaline permit don ki ba Pynsngewthuh ba pi wat kani ka jingle jong ka sarkar daga bapli ya kata ke entry exit point kani tang ka jing persang banong to hoodwink mal ni ban deceive ban pen thami ban pen be i Paidbah bat ngangi i ba kadon ka jing le khlang juga sarkar khlang bakan mi kan create ke inconvenience kan mi kanu ka kenja objection na kiwi pat ki jaka ke bamarjan khlang ba nong play gani rum no habakut kan kut ikum ko to infiltration mo sel kabladan menshwa pila da pi bo ya ka la da pi pen trekam ya ka ILP pimdon kam ban bo watang ya kata ka poinang tiru ndrei unu bri bona bar utip ba la da rung shme galia bakala de ILP state udon kam ban yo ya ka permit on apply la ban don ki bawan sini ka ngari ngile shme galia kimdon ka checking mo kumba Pyllait menta sanagalan Pyllait si Arundel Pyllait si Mizoram kamun malam Pyllait piapan kim check kim check tama can you go there without a permit Pila ban lek klaim ka permit kinut ban res takra ka pelong bri bon haban apply ka permit namar balara kumno lada lab ye pi bob himdan ka permit then you will be fine ndai kumba kalong ka kani ka game ta lara lai nang thil ala dan bu besek chani ka shulom bita hang thi ti kata ka jing ong jong u MP ujungi ba ka ni udoyong u motion kamdon ka jingmi kajingmi juga kajing kta jong ka khai do yong kajing kta jong ka khai motion ka de kajing bamne ai jong ka sarkar kajing bamdon ka policy jong ka sarkar ta ka sarkar ka de manwan di policy ki bapiang ndai ka sarkar ka hun hadu menta kasi bakandon kajing khai tu manu bu yong nang kajing khai tu tenga kerpat ye ginong alam ki badon brom jing sobha ba kin kren da kajing kit kli kam de ban shupen thami yu Paidbah